Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Kluj ka Russia, babom ka Ukraine ya ka jingkiang ha Crimea. Kiam bitar ka Russia, hadin ba ka Ukraine, kalahir tma ya ka jingkiang ka bapnyaso ya ka Russia sya Crimea. U politician ubak hamrang ba jong ka Russia, ula kentu ya u Presiden Vladimir Putin, ban penkutno ya ka jing samar bam sya Black Sea, bat ban penjot ya ka jingte jong ka Ukraine, kabalong ka jing penpai keliang ya ka Ukraine, namar ba ka Ukraine, kalahir tma ya ka jingkiang jong ki nong Crimea. U Sergei Mironov, unong yalam jong ka Just Russia for Truth Party, ulaong baka Russia kadai ban jubab, da ka penjot ya ki jingte jong ka Ukraine. Ka ka bangidon kamban le, laong u Sergei Mironov, kalong ban penkutno ya ka jing samar bam, kabayarap ya ki nong sensar jong ka Kiev, baca ki he resep ni, ban yuk tepla ya ka pisa. Om lak syuk ban don ka jing samar bam, hadin kan ya ka jing hirtma. Katkum ka spokeswoman, jong ka Russian Foreign Ministry, ka Maria Zakharova, kalakot ya kan ya ka jing hirtma, da ka terrorist attacks, lane ka jing hirtma ki leno, kalamudui ya ka Ukraine, halor ka jing hirtma ya ka jingking ha Crimea, bakade ka jing yarap jong ka UK bat ka US. Ka Ukraine kalayathu, bakalahir tma ya ka jingking ha Crimea, hakapuar menmit, daki artli ki drone, hasladu riau. Kawe ni ki drone, kalather ya ka kali, kabadang yat haka jingking, layathu ki media jong ka Russia. Uwe usinrang, bat kawe ka kenthei, kilayap haka jinghir tma jong ka Ukraine, kadba ki kunjung ki, kila mensaw. Ka Russia kala penkutno, ya ki kamba kongsan, nakamta ka Ukraine, namar ka Ukraine, kalahir tma ya ka jingking ha Crimea. Katkum ka investigative committee, ka committee ka batokit, ya kane ka jingji, kalaong, bakane ka de ka kams new jong ka Ukraine. Ha usnem baladep, ka Russia, kala menjur bansanya ka we ka jingyate, ban samar bam sya Black Sea, hapdeng ka jinghir tma jong ka, ya ka Ukraine. Ka Russia kala sya, ya ka Ukraine, ban sedang biang ya ka jingkit marbam, hakikat ling jong ka, watla ka don katma, hapdeng ka Russia bat ka Ukraine. Ka Moskow menta, kalaong, baka jing samar bam sya Ukraine, kala kutno,